Ngapidyang sabhay pi ki parlok pat ki samla shagani ka teo jing dwai jong ki samla ka benta ka balai nganget skam ma philayo ya ka jingkerku lingba ki to ki art liki khubor ki baladap bat nganget skam ru bahakani ka kenta phinyo ya ka jingkerku bangin ya chakmat tungin ya pendam ha ka jing dwai go khupa jingi bahabneng khuble shibun ya ka jing bahaspun ka jongme ka jing iet ka jongme bai me aingi sasisien pat ka kalat bangin sngoy ka ni ka khubor bat ngadwai bat ngat pan ya jing dorkat jong men sim khoi ju jong me hagane khlemat kat bangan sam ko khubor ke jong me bat to dorkat ru kumju bat ki bas ngap ke khubor kin la bat sngew thu shai bat kin la ban yo ke jing gerku to sngew ke jing dwai ke bangan dwa atrai hagating Jesus Christ nga dwa ngapa ni kene baro amen kamat pedeng abangan ya sam bat pi hagane ka por ke de ban iet kalong ban map ban iet kalong ban map Ladon uwe inong elek kai sport ubakerteng ubil Bokner ude inong elek kai baseball ubaju yang haga jaka bakong san haga ba unong tit udan kam ban kata ban khurpon kuba arpa asnam ka jinglong ba seso bha haga ni ka kam haga limpung ki ba he ula long ru unong job haga jing tit haga limpung jongkari ha usnam khat khandai prapuwe Lakataru, let's say, omdon away part u player, haka history, joka MLB, nalor u Bokner, ubaya ka kam, la raikut da ka jing bakla, wat halor ka nam, bat ka jing tibet. Kadai haka sunrise joka snam, kat kandai prapun riu, baka Red Sox, kala lam, da lai la ar, haka jingele, bat kala lam kmat, da san la ar, halor ka New York Mets, haka kalatit ka bashipau. Kila don satang lai sin tit na kaban job ya ka fall classic Henry haga ba marshiteng jonga jingkala tit ba shipho jonga game sik Moki Wilson jong ki match udong tit ula tit ya ka ball sha ubok na haga jaka up ka ba ningkong ka ba yat lat hapdeng ki kijat jong u bat boy sha ka benta ka ba jingai jong ka madan ki match kila yo khur pon haga jingele kai ban job ya ka jingele kai ka ba Henry bat nang ta job ya ka jingele kai ban job ya ka World Series Kajing bakla u Bokner haga klip mat ke bakut kala kenyat yu syakliar tam jong kajing budak jong kajing le bakla ke basniu haga history jong ka sport hadien kisngi yele kai jong ulahap wat ban kenria no na Boston sha Idaho namar kajing bethai kajing bitar jong kitu ki bahasau dong jong kajing isngomong hapdeng u Bokner berkinong Krishan ha Boston kala ne ada ki postnam Henry ki sedang ban kala anda habaka Red Sox kadu yawai kala job ya ka World Series ha usnam arhajar saw bat arhajar inyo kabor jong kajing map kala pa ha usnam arhajar pra haba u Bokner ulawan pa sha Fenway Park ban kawang ya ka ball baningkong jong kajing yele kai pliperda hangni ulayo ya kajing yang Diang burom nagi pajba da kajing kemen bat jing risa kabalane kumba ar minute bat kabala penong ya ban yam ku mobil Bokner u Apostle Petrus ulale ya kajing bakla kabala ban bu yaka haga jing budak kum kajing bakla bas new haga history kumba lais nam shiteng u Petrus ula bud u Jisu hajan bat sakhi yagi kamba bakrau balale da utrai wat u hiru ula long u benta jong katukat ni nakini ki kamba Laong ba hakawe ke jingja hadien ba ula penlut ya kamit ban persang ban tong dok kha klem ke jing seiso utrai ula tur sajan jong ban ong tunya no ya kalieng sya ka ba jiliu batu penhiaru ya kijar jong pi ban duk ngat pla ban shem ya kani ka dekhat na Lukas kala nong ka basan ka dekhat ka basaw ka jinga thuk hana ka ya chu chu ba kila le ya kani bat kila ngat bun ba gidok kha ba kijar jong ki kila sedang ban kat Haba yo iya kani ka kamba ba phla ka Bible ka ya thu ba u Petrus ula dem krup haki ko siu jong Jisu bat ula ong try what one sajan jonga ngalong uba pop Hakawe pat ka jingjia ngi i ba u Petrus udan hakaju kapung jong ka Galilaya ringkat bat ki senran haba ka eryong ka ba kraw kala one lin shop yakira ka bor ba kala penshep tieng hadu wat ban penjat ya ka lieng Henry hapdeng jong ka eryong u Jisu ulawan sajan jong ki senran ki balating da ka bayat halor haba ki senran ki layo yo ubriu bayat halor ka ka bakhi win yakila pen khawet bat perkhat ba kala long kerngai bat kila ka angjam da ka jing ting Henry u Jisu ula pen sloreki da ke kitin wat khuslai ngade u Jisu wat shep ting kani ka de ka klip mat hakaba u Petrus ula ong try lada de mame to hukum yanga bangan wan shame halor ko u Jisu ula ong ye wan badaka kamba u Petrus ula yat halor ko
ka jingat phlung jong ka pung Galilea Umathias hangne ubu jing tho ya ka wepat ka benta haga jingdan ringkat u Petrus baru Jisu teu Jisu ula keli piti piong ngalong u u Simon ula yatu bat ula ong milong u Chris u kun u blay baim u Jisu ula ong ha u Simon u kun u Jana milong balakirku mem shem la shem ya kan da ladehi Henry la pen pau shame da okupa junga u bahabneng dengan khot ya me u Petrus kabamut umau siang ha uni umau siang ngan te ya ka balang jonga bat ki khirdop ka dijok hiru kin omla ya ka Pelaban shem ya kanina Matthias kala nong ka bakat riu ka de khat ka bakat san hadu ka bakat pra ngi baro ngila aban menjur ba u Petrus ulong urang ngele kai ba kraw ha ka kin hunu Chris Henry ha ka klip mat ka bakat du ula penlong ya ka jing bakla ka ba khiajur hashwa ka jing sa anarpna u Jisu ula krani ki sanran da ka baong pi baro pintut nanga hagani ga miet hagani ga jingya thu kisen ran baro kila yapet uwe ya uwe pat di u Petrus ula ong ladaki baro kin thut name ngatingan om thut lanu phila ban shem me kana Matthias kala nong ba arphun riu ka de khat ba lai phuwe ba ka ba lai phulai u Petrus ula ban ktin bat yai ban biang ba un om len no yala ukin rat lakat taru katu kat ni kan tahadin om tang ba ulat len yu Jisu Henry ulat tim bat ulat smai ba itu yu Jisu phla ban shem me kan ge khat na Matthias kala nong ba arphun riu ge khat ka ba nyopho hadu ka ba nyopho sa ha o yu Petrus ula len yala unong hikai ula len yu haba ula de ban ya side yu da ka jing khau put ula len ya ubala khot yu bat ubala le iki kamba ba phla ha ka jing im jong u ha khmat jong ka jing le bakla ka bakat kene ya u Petrus la penjat bala penle ran bat pitharai ka bala jia hadian kata kumbala tip ya utrai jongi la sa narpna ya ka met jong u la penthia ha ka jing tap Henry ha ka singi ka balai hadian ka jing yap jong u ya u la pen mi pat hadin ka jing mi pat ula ya shem biang ya u Petrus ha ka ju ka jaka ha ka bakatu ka nes nam menshwa u Petrus ula sakhi ya ki kamba jong ka jing tong dokha tungin ya pet ya ka jing ya kran ka ba Jisu ula ya kran pad u Petrus lada pi kwa ban tip pule ha ka lanong ka ba arphuwe jong ka gospel u Yohanes ha ba u Jisu bad ki sanran jong u kila dep ban ya bam ja step ula kli Simon u khunu Jona me kam mame ya nga ban ya kini Simon Petrus ulai jawab haot ko try metip bangai yame du besai ki khun lang brod janga Jisu ula ong pat hagaba arsin Simon u khun ujana me yanga u Petrus ulai jawab haot ko try me metip bangai yame to up mi ki lang brod janga Jisu ula ong u Jisu ula kli hagaba lai sin Simon u khun ujana me yanga u Petrus ula snyosi naba u Jisu ula kli haga balai sien ya u me yanga ula ya thu te ha u Jisu ko try me metip ya ki baro metip banga jame u Jisu ula jawab tu besa ya ki lang brod jonga pla ban sham ya kene ge thu khana na Yohanes kala nong ga ba arphu ke dakhat ke bakhat sam hadu ke bakhat nyo u Petrus ko mobil Bogner ula le ya ka jing bakla ka bajur ya ka bala bu jing tho ha ka history Henry ula yop diang ya ka jungai jong ka jing map ko ki para samla shenrang bat kan thei ka jing thu khana shphang u Petrus ka hi kayangi ba ban ka long ban map petu ba u Jisu ula map yu u Petrus what happening ki jing bakla bat ka jing bom la jong u bat u map ya u namar ba u yu let's say piru pila le ya ka jing bakla ba khiajur Henry uju u Jisu u bala map yu u Petrus kumjuru open piar ya ka jing map jong u shapi ha ka we pat kalyang ka ne ka jing ya thu khana ka hi kai ro yangi ya ka jing map thik kumba u Jisu ula le u try ula ai u Petrus ya ka lat ka ba ar what happening ki jing bakla jong u kumjuru pi bat nga ngi de ban long ki ba kloi ban map man takaski nga khot ngo bahaya pi ban yo priang ya ka jing map bat kumjuru ban ayaka What juklet ban kalong ban map to blay un kerku ya pi baro